Hello parlok khulai shibun ban ini pai biang mentah kabya dei ban kene ka khubor kata kabya dei ban ka Meghalaya police ti gani kadei ka khubor kabangan sapdip sipi baro ki viewers ke yole se pi dei ki bayi ngasem dane pi dei ki candidates ke nganong pi khulai shibun ya ke jing support ke jong pi but agani kadei kita ka khubor ha ka ba ya dei but ki place of posting bangila banang kita nawai lane ki KAJAKA trei kaba kini ki successful candidates jong MLP lane Meghalaya police ki layo ban trei hagi district lane ki units lane ki organization baper badon hapo ka state Meghalaya te sa check hakaling kabangan sebut po description box ya ki kerteng bat ki jata ki ba ma PPO ban trei no ke kermen ba kini ki jaka ki ba pio ban litri kan desya ke jaka ke ba pila ban penkela khantam na ke benta jingbha ba banora ya ka jingkela ke jingbha ke jingroi jingpar ha ka dong ka thain ke ba ma pp trei ke kermen kumbang ala de ban penpau ba ke jingtrei shirham ba ke jingtrei hok ke jungpi kan wanra sachisin ke jingkela hapo ka state Meghalaya hi barok away te kini kidei ki posting of successful candidates to district units or organization for the post of kini ki post ba ki successful candidates ki bana po ka state Meghalaya ki la shajit hapo ka Meghalaya police ki oban litre kata ka post de jong UB constable sa check kini kidei ki kroten ki ba ki successful candidates ki bala shajit ki ban litre ha ki district ki unit bat ki organization baper ki badon ha po state Meghalaya nang da ka baar ka badai jong ki ABBN constable kini ru ki de ki kerteng te kermen ba na pi baro ki bala shajit pilatip bat lada timbat tibru sumhaban check ki kerteng bat check ha APO ban litre kata ka de ka khubor ka banga pentip sipi nang ta kabalai de driver fireman kini ki de kita ki list ki ba pair ki ba de ki candidates ki bala shajit but ki jaka ki ba pio ban litre nang ta basau de fire mechanic lane mechanic ke check ya ki kerteng ki jongpi mar pilatip hi pila shajit but ke jaka pa de sa check ke de ha east west kasihil lane eastern west kasihil lane pila ban yo tre sha garo katkum ka place of posting ka ba nagleng jong ka government kala bu nang ta basan de MPRO operators check ha kalis mo nang ta signal or BN operator but ki driver constable but kumjuru ki fireman de paro ki successful candidate lane ki candidates ki bala shajin nong sachisin congratulation let che ki jaka ki ba ki la sha posting trei hok yala kam no trei hok bat penkala wanra ya jingbha de ya jing snew na po state ke jini khnang ba ka state jini sachisin kan don ke jingkala khnang ba ka state jini kan don ke jingbha khnang ba ki painong singsinong kinum don kano ke jing snu ting snu sir khamtam ye phi ki padon ha ka bor lani ki padon ha ka ai trei hok penan kam hong ela ka bor jong phi khantam na ka banta pai ba nang ta ki dupi so khnang ba giru kin sungu shngan ba kin shongkin sa hala ki jong jaka tangka tahi nong ye phi khubrei shibon sai simpan panang plate pan ban share like ban subscribe na kam ta ki wi pa de ki khubor like kam namar ta ke chi ram jong phi nang la shi shu ban updates ye ki khubor like kam na ka por sha ka por tangka tahi khublei shibun khublei shajarno